mih ka kynrum kynram hapoh madan Golf Link hapoh sor Shillong. Ka kynrum kynram lyngba kane ka video ruh kaba la saphriang viral hapoh social media phi lah ban sakhi. Ha kaba kine ki jaitbynriew hangne phi lah ban ïohsngew ba kim dei ki Khasi hynrei ki dei ki khyllah jait. Ka kynrum kynram ka la mih hapdeng ki jaitbynriew Garo. Ha kata ka janmiet, ha kata ka sngi, katba kine ki samla Garo ki dang ïalehkai, ki dang ïakmen sngewbha hapoh madan Golf Link hapoh Shillong. Hynrei kynsan kynsan la mih ka jingjia kaba sngewsih. Ha kaba ha kata ka jingjia kaba sngewsih ki la poi sha ka jingïakyroi, ki la poi sha ka jingïatimsih, ha kaba ngi lah ban sakhi ruh ha kane ka video ba ki la timsih naphang da kaba ki hylla. Kane ka kynrum kynram ka la mih dei tang na ka daw ba shah kynnoh tuh mobile. Ha kaba ha kata ka jaka ki don shibun ki samla Garo, hynrei kawei ka khynnah kynthei Garo kaba la buh ïa ka mobile jong ka hapoh phlang ha kata ka madan Golf Link. Hynrei ka la complain bad ka la ong ba ka mobile jong ka ka la jah kynsan kynsan. Bad ka la ong ruh ba don uwei u briew uba wan ïaid lynti ha kata ka jaka ba shong ma ka, bad uta u briew u dei u Garo hi. Bad lehse uta u briew u la lah ban shim ïa ka mobile jong ka. Bad kumta sa mih kane ka kynrum kynram. Hynrei ïa ka daw kaba tynrai haduh kane ka khliap mat kaba la pynmih kane ka video ym shym la tip. Hynrei katkum ka jingïa-comment jingïatai nia ki briew ha kata ka video hapoh social media la sakhi ba dei ka jingshah tuh mobile. Bad katkum ba la ïoh lum jingtip la ïathuh ruh ba kane ka jingjia ka la jia mynshem taïew kata mynsngi ba ar. Wam, shi pepe tata nam gen jarak ba. Jadi coba tabai gitu dia lagi. Itu paling apa? Mande dongane none. Oh, camera an. Oh, ya, ya, ya. Mande, ni tok nia. Baba Garo an Garo skhan jara dak nam to kane mande ram bot nam kha gabrang sha.